Play pi baro ki paralog ki ba pet ki ba snap ya kanika program leng ba kanika YouTube channel jongi ban nga kwa ban pedang sobhai pi ki paralog projor bat kumjuro ya kinong ya shimbenta bat hakanika miet ngisnu komen ba ngidon kumakato kaningot ki nong ya shimbenta na do ki ba non ra ki jingkeli bat kumjuro ki ban ya sam ki ban pensyai halor ki jingkeli ki ba per inga sukuman ba kanika por ngidon yai amri leng do alan leng do pastor albert kamlon maker but kiwi day kiwi shementa haga ni jinga kran haga ni ka med haga ni ka por tinga kwa ban pedang subhai ki kum jo bat kum jo ro ya pi paro te shwab ngini pedang shakmat tung ngini pendam ya ki kle haga jing tuai kuk pa jing ba habreng ko blai shibun ya ka ni ka por ka mela a hangi ko blai shibun ni ka jing ri ka jing sumar ka jong mi yangi bagi por ki ba haga ni ka por nga duain ka banta gitu ki ba pet ki ba snap ya kani ka program don ka lamat ki bat kamtam ya kinong ya shimenta baro bat ngadwai ru kum ju na kamta ki tu ki ba pang ki ba shitam ki ba don kam ya ki jing pen khia ka jong ya trai men don kat lamat ki men pen khia ya ki men pen kwat ya ki kitu ki ba sngosi men pen tengen ya ki ya trai lang ba men siam jong mi sngo wi kani jing ka pat ki jong mi ha ka ka ki jong jis tu ki dwai amen ya kani ka por ni snokmen ba ngini aban petang biang ni gani program ko jongi bat ka subject ka ba ngini kran ha gani ka por ka dai shapang ki khlam ki ba Khadduh ki Hynñiew tli ki khlam ki bala bu jing kan mau ha ka kitab jing pen pau ha ka kitab jing pen pau ka lonong ka khat riu ti parlok nga khat nga kan tu ye pi so ha ba ne ngap ha hadu ban kot jong gani ka jing kran ba pin yo ye ki jing pen shai ki ba pin la ban sngu tho halor gani ka subject ka ba ngini kran ha ngini ka por ti ha ngini ka por ngini poi sha ka jingkeli ka baning kong ka jingkeli ka baning kong ka ba ngin ya snap bat ru kum ju ya ka jing batai halor ka ni ka jingkeli ka baning kong Hakata yo ko bla dep ni la pulia shapang ka jingjin jar ka bakraw ka baha ka por ka jingjin jar Jacob hatu ki Hynñiew tli ki Khlam ba Khadduh bat ka jingjin jar ka bakraw kin jaha jo opor Play ya ka jingkeli hatu ka jingjin jar bakraw bat ki Hynñiew tli ki Khlam kin jialong hakajo kapor ka juba phalor ka ne ka jingkeli kapor jong ka jingjin jar bakraw bat ki Hynñiew tli ki Khlam kin jia hashwa ka jingwan jong jisu bat hadin ka jingkhang ya kalar isnai hadin bau jisu un yang no na ka kam ya sa jong men sim jong blai un kan ran din no na ubreu bat ha ka por ya ki breu jong ka perthai on it no ha ka jing pen yai jong usaitan bat usaitan un shim ya ka kabu ban pen trei ya ka bor jong ka jing thmu jong ban pen jot ya ka hukum ka jong blai bat kito ki brang sumar ka hukum jong ublay kin yai leng ba ka por jong ka jinjar ka bakraw namar usaitan pendan kamlut ya bar ka bor jong ban pen hier thma halor kini ki breu jong ublay bat dei hak ka por Michael un yeng how Daniel ka lanong ka bakhat ar ka khat ka manang kong te hak ka por un yeng Michael uta orang ba bakraw uba yeng nak benta ki khon ki breu jong me bat kan long kapor ka bajinjar kat kata om syam la don hadu banda long ka jai bendriu hadu kata kapor bat ha kata kapor on pen im ya ki breu jong me ya kat uba syam bala tho ha ka kita ka jing im bat ha ne kapor anda Michael un yeng ublai un thero kumjo ya ki Hynñiew tli ki Khlam ngimda tip tikna kumno kan kapor kan long handre ni tip tikna ba kini ki jingjinjar kapor jingjinjar ba kra ba Hynñiew tli ki Khlam kin long hakajo kapor koblai le shibuan ya ka jing pensyai ka bangila yo halor ka jingkeli bat ngai pila yo ya ka jing snau thu hoi u blai u Michael kemudian jisu yang ne ka benta
ki briu ki jong u ekam ki briu ki jong u ka por ka bau soitan u persang punya le ban sitom ye ki briu ki jong belai ba dei ha kata ka poru ba ang ka tin ki jong belai bau jisu yang nang ta ki briu ki jong belai ba un the ka ba an the ru ya ki ni ki nyotli ki khlam ka ni gan ja ha shwa ka jingwan ka ba asian ki jong Jesus Christ ko blesi buan dia ka por ngin poisa sha ka jingli ka ba ar ka ba ngin yo sngo na I wei pat I samlai ban on ai ka ni ka jingli ka ba in ba idan ban kali ha ka por ki ai ki Khlam bat ka ai ki jing thmu jong ki ne ki nyau Tylli ki Khlam ba Khadduh ha ka kitab chikpan pau la nong ka ba khan ru Nengkok ngako ban aingu iyo blay na kabenta kaneka lat bangan long uway na pedeng kinong isim benta banya keren halor kaneka mat ka subject ki Hynñiew Tylli ki Khlam ki segi ki ba Khadduh ban ngako ban ai kublay kinong penyat I pastor kamtam I balawan ra en ka jingkeli ki ba sotenat ki ki Khlam bat ki ki jing temu jong ki Khlam kat kum ka kitab jing pa ko long ka ba khat rio larngi keren sebagai Khlam ila ban om ki Khlam ki de ki jing pang ya bet haki breu wat haki merat ke jingpang ke balaban ketak ke jing embryo ke bapur stat bat kumta tetel hendrela dangi kran kat kum ka bible hi ngi I bagi Khlam kam dan mut tang ya ke jingpang ki Khlam hi ke mut kamut ke jing penstom ke ba ublay upenan kam persa itu ki breu ke bele persa e kaman ke jong blay ke ba kentat ya ke yo blay ke ba pen donut ban pediang ya ke jing isne ke jong u ya ke jing penem ke jong u haka por jong khon Israel hari Egypt hapo ke jing sencha jong usiem pharo nagadau jong ke jing kentat ke jong news em ke jing pen donut ke jong news em ke balam syuru puat bakari bar ka wei kan hab kasha len shop itu ki Khlam spotri Khlam ke bala kata ke bala penjot ya kan kari but kini ki Khlam ke jing penstom ke bau blay upenan kam nakabenta ya kini ki breu ki baile persa ya ublay te kaju ko jing thmuru haki singi ki ba Khadduh ba kini ki Khlam kini ki jing penstom ki ba Khadduh ke jong ublay ba ublay upenan kam nakabenta kini ki breu ki baile persa ya u ki ba pene donut ban pediang ya ublay wat an habakalat jo ka jing isnei kalat bakin kala bamut kadon rei ki yai kentat na koi ka por sekoi pat bat kila kentat yala de na ka jinga da bakarpang ke jong ublay na ke Khlam but namar ke jing long jong ki breu ba ki yai kentat na koi ka por sekoi pat ublay unsa penstom ba ke ni ki jing penstom ka dai lamba ke Khlam ki Hynñiew Tylli Khlam ki ba Khadduh ki ba ansa penhap halor ki breu ki bele persa ya ublay ko blesi buan ya ka to ka jing keli bat kum juru ya ka jing pensai pilawan ra ya ka mat ka ba tanat hoi pilawan ra ya ka sa ka to ka por ha Egypt por ka jung paro ka dai ka jing pen do nut ka jong breu ba ublay hab ban penhap ya ki Khlam ha ka to ka por bat ha ki singi ki ba Khadduh hoi ku mangi lai kran ha ki miet ki bala lai no shadien ba ublay la ailat ya ka lat ka jing snai la ai bat ha ba ki breu ki jiet ban kentai ya ublay ban pediang ni ki jing shisha ha ka ba Khadduh ublay la pen krek ka Khlam na ka benta jong no nang ta soitan bat kitu ki bay la persha ya ublay ku blai shibuan ni tu ka jing kali bat ka jing persai ka jong pi de kan ka puan ngine poi sa ka jing sa ka wei pat ka jing kali ka bangin yo sngo ka ba an kali ta I wei pat isamla Hakapor jong Moses dan Hynñiew Tylli ki Khlam balai hato ki detang ki Parsi ne ki bajia shisha Plesibon na kamta katu jingkli ya kaba lala akli kaba ongom ni hakapo jo Moses don Hynñiew Tylli ki Khlam balai hato ki detang ki Parsi ni ki balaja shisha kajubab kolong kini ki poro ki ba bleu lale hakari Egypt ya kaba ulate ya ki Hynñiew Tylli ki Khlam hakapo jo Moses ki de ki jingja ki ba shisha kadau kolong bau ble uthe ya kini ki Hynñiew Tylli ki Khlam namar bakari Egypt barokwe khamtam haka chisan sha jong sim pharo ba shim la pen kongu yalade hakmat ublay shim la pen rit yalade hakmat ublay ban kongu lani ban nge yak ka ba ublay uptha kata kolong ban plai no ya ki khun Israel
na ka jing lom rao bat ka ni ru ka de ka jing tunjuk ka ba khra ka ba ble tunjuk yo sem pharo kubla shibon Kubla shibuan ya ka to ka jing pachai ka jong pi halor ka to ka jing kali bat nganget ba ngilanang yo shushu ya ka jing pachai ka ba ya pan so tho yang ni bat ha ka ba ya dai bat ka ni ka mat te kan ka por klam da pen slam ni poy sa sha ka wei bat ka jing kali ka ba an kali da i wei pat isamla ngadon ke jing kali ke bang siam na kten ke jong blai ke ba ong ya ki pliang jing bitar jong blai on the no ba balai la khot yaki kum ka jing bitar jong blai abang itip ba ulong uba isne uba hok bat uba e kublai shibun ya ka jing pasat ka jong pi ya ka to ka jing kali oi ka jing kali ka dai shapang ka pliang la ne ki pliang jong ka jing bitar ka jong blai bat balai bala khot yaki ka jing bitar ka jong blai habang itip ba blai ulong uba hok uba e yangi bat uba isne yangi nang kong hi nga kwa bangi baro ngin so thu ba kani ka pliang ka jing bitar ka jong blai kan jia tang haden ba la khang no ya kalat jong ka jing isne ka bamut kapor jong ka jing kala ka bamut jong kibreu kalakut but om namar ba ublei e lene isne ya kibreu hunde kade ka jing jet hi jong ubreu ba kin tat yo ublei lene ba kin pai na ublei but genesis kala nong ka ban reu ka khot ka balai ka ong ba namar ba sem ujong ublei hi unom ye le ba ubreu shi junom te ladangi pai na ka sti jong pol sha kinong rum kala nong ka banang kong bat ka khot ka bakat phra ka ong kum ni namar ya ka jing bitar ublei lapan pau na beneng persa ya ka jing bom riu blei bat ya ka jing bom hok baro phar ki jong ki breu ki bapan pep ken ya ka jing shisha da ka bom hok hang ne ngi shai ba blei ka don ka jing bitar mar balai ba don ka jing bom riu blei bat ka jing bom hok jong ki breu bat ki ba pen pep ken ya ka jing shisha da ka bom hok te ka jing bitar hi kawan bat ka jia de na kadaw ka jong ka jing bom riu blei bat ka jing bom hok ka jong ni kom ki breu ang tips kemba blei hi udai unong bishar ba hok bat habadan ka jing bishar kadan ka jing pinsitam bat habadan ka jing pinsitam kasadan ka i kumba blei hi u bitar lane uthe ya kata ka jing bitar re kadaw baro hi kaden nak banta jong kita ki breu ki bapan khen ya ka an lane ki bom sim labot ya kata ka mon ka jong blei bat nak banta ka jing shangan bat ka jing bha ya khun ki jong blei ki babot pat ya kata ka lenti ki ba u blei hi umon ya ki bakanyai bat ni tips kemba u blei hi de blei u ba e bat u besin e yangi bat dei u blei ba bitar wala ka i kumba kadon ka jing bitar ka jong blei hande ai bangin nam sung thu baklai kata ba dot ha ka perthai hi bon ki breu ki ba sung thu bakla ba u blei u don lang kata ka jing bitar hande kini baro ki de na ka daw jong ka jing e ka jong u ka ba u don nak mata jong e bepi we blei shipon le shibuan yang to ka jing kali bat kam choro ya ka jing pachai ka jong pi halor ka to ka jing kali bat hoi ni tep ba ublei u e hadu kata ya ka perthai bat ni dei sa ka perthai ka ba u lapha ya u khuan ba marwai jong u Jesus Christ ba wan ya ka ban yap na ka banta ki pop ki jongi but Henry ka dei ka jing ya le parat ka jing le persha ka jong briu ba ublei u haban ki Khlam na ka banta u soitan bat ki nong bot ki jong u ka blei shibuan dah ka ni ka por ngine poi sa ka wei pat ka jing kali ka bangin sayo sno na i wei pat isamla Kajing kali kabasan. Ki ki Khlam ki ba ningkong bad baal. Ka Khlam ka banang kong kat kum jingpun pa ko long ka ba khat reu ka khat ka ba ar ka dei ka to jaw ka ba sniu bat ka ba shitom ya ka ba on the khalor kita ki bre ki ba dan ya ka dak ka jong tong rak khlau bat ki ba mani dem ya ka dor ka jong u kat ba ka Khlam ka ba ar pat na ka khat ka ba lai pat ka dei ka jingpun kelas 6 ya ki duriau baro ha ka ba ki tu ki jing thau ba em ki ba dan duriau ki la yap lot baro kini ki artali ki jing ki artali Khlam ki banang kong bat ka ba ar kat kum kitab jing pan pa ko long ka ba khat riu blei shibuan ya ka to ka jing
keli ke jong pi bat kum chu ro ya ka jing ya thu ya ki Khlam ki ba ya ka Khlam ke ben kong bat kum chu ro ya ka Khlam ka ba ar ka ba dei Shapang ki ba ublei uthe ya ki piliang ki jong u bat ki brio ki omat ya ki ya to jau bajur mano ya ki tu ki brio ki ba mani ya ka dur ke jong bra klau ba dan ya ka dak jong bra klau handrai ka kubor ka ba bha ka long bagi brio ki jong ublei ki badan ya ka dak ka jong ublei kinom yo mat kinom shakta ha ka ni ka Khlam ka ban ningkong bat kum churu ngi isha na ya pulia ka nong ka balai ba ublei lo the ya ka pliang angel lo the ka pliang ka ba ar ka jong u sha ka duriau bat ka duriau ka kelas 6 bat bagi dok ki ba im ha ka duriau ki la yap di kita kini ki ar tali ki Khlam ke mala penchai dai pasa alen di ku bleshibun di kini ka por ngini pois sa sha ka weipat ka jingkali ka bangin yo sngo dai weipat I nong kali ipan kali ka jingkali ha ka ba kini kino ya shimanda ken ai ka jing penchai Ka jingli ka babot ka baong ki ki Khlam ki balai bat ki besau. Kublai sai sen pat ya kani ka jingkali ka Khlam ka balai ka dei ka jing the no jong angel ya kata ka pliang ka jing pitar ka jong blai halor ki wa bat ki pukri balapan kelas 6 ya kita ki ki badan ha kini ki wa bat ki pukri ya kani la syam na jing pen pau kala nong ka bakhan reu ka dekat ka basau bat ka basan nong ta ka Khlam ka basau pat ka dei ka jing the no jong angel basau ya kata ka pliang ka jing pitar ka jong blai halor ka singi bat la ai bor ha ka singi ban pensit terha ya Hebreu kumtaken ladon ka jing pensit terha da ka jing shit ka bakrau da ka ding ya kita Hebreu bat ya kanela syam na jing pen pau kala nong bakhan reu ka dekat ka pra bat khandai ku bleshibun ya ka to ka jing penchai ka jong pi halor ka to ka jing kali ka balawan ra dai ka samla bat nganget I ba kali kini ka jing kali ila yo ya ka jing penchai halor ka ka Khlam ka balai bat ka Khlam ka basau bat langi ka bala penchai Shapang ka Khlam ka balai bat ka Khlam ka basau ba ublei unthe ha ka ba u angel jong blei unthe ya ka ne ka Khlam sha ki wa ki blong ki ki ba ngi baro ngi di andai hoi ka ktien ka jong blei ka thu lupa ha ka kitab Isaya ko ang ba ublei un pen biang ka ne ka benta jongi ba da la pen kre ka ne ka benta ki brio ki jong blei kenon don kamen ku slai ya kata ba ha ka jing ka Khlam ka basau ka jing shit terha jong ka sngi manu ban syak ta ai ka niru ka dei tang di tu ki brio ki bam syam la ko ngu ki bam syam la pediang bam syam la le ka mon ki jong blei henry ki brio ki jong blei ken ri tengan how Jesus Christ but ki nyo ya kata ka jing sok ka ba jana ya ka ba blei unong uta unong dai ki ken ri ha ki thap nyang ki jong blei ki nyo ban ri tengan hau ku blei shupuan ha ni ka por ngin pois sa ka weipat ka jing kali ngadan ka jing kali ya ka Khlam ko basan la the ha ka khet uta umrat klau kani ka dekat ka yathu yangi ba kitat ya la ki thale kemut ayu kata hatu la the ya ka ha Vatikan Kublai shibon na gam ta ka tu jingkli ka baong ya ka Khlam ka basan la the ha ka khet utaw mra klau kani ka dekat ka yathu yangi ba ki la daj ya la ki thale kemut ayu kata hatu la the ya ka ha ka Vatikan kata di jingkli kumbalong ha kapo jong ka testament kabarim ha kapo jong Moses baublei la the ya kita ki shipho tli ki Khlam kham ta me ya ka we ka Khlam ya ka balakran ha kitab Exodus kolano ka bashipho ka dekat ka ba phuai takter baublei la the ya ka jingdum ka ba kraw ha kari Egypt ba kata ka jingdum ka lalong ka jingdum ka ba amla shu ban matai ka bla tap ya kri Egypt berkuai Henry ka ba sontrat kalong ba ha ka ri Goshen ha ka ba ki breu ki jong blei ki shong ki khod Israel ba ka jing shai ka don ngakwa ban ong ba ya ka ni ka Khlam ka basan ya ka ba ublei unthe aksi ba Khadduh da shisha ya ka hima ka khet ka ba umra khla ushong ngala ban ong ka Vatikan on sa pendum shisha na ka ta ka jingdum ka kraw on sa the shisha ya ka ta ka jingdum ka kraw ya ka ba ngimla ban matai
ya ke e ke bau bleu sale bat ke jingkli ke bala kali ka ong balai ba kini kibreu kiada ya la kitele kada kolong ba kadon ke jing so kolan ke jing so shepting na ba kemtip ya ke e kaban saja lani ke bala ja ya ki kata di cuba kubleshipon Blesibuan ya itu samlai bala kali ya kini ke jingkali bat kumjuru i pastor bala pensyai ya halor kini ke jingkali bat nganget ba hilayo ke jing pensyai oi ke jubab ke basnutanat nrei ngitip ndai habangi don yo jisu Christ habagi don hakaliang ke jung jisu long ke jing syai bat kumjuru ke ketian ke jung blai kalong ke syarak mereka benta jongi habangi ngandala khang ni kala jung jing snai kanom don syu kalat aga wat ban yo snow ya ke ketian ke jong blai ke blong ke jing shai ti ke blai shipuan ya ke tu ke jing penshai ke jong pi lagi brio ke jong blai kenam sa ha ke jing dom han rei ke jing shai ke jong Jesus Christ kan ya teng shai ha ke jing em ke jong ki wat ha ke khalemat ha ke por jong kini ke nyau tli ke Khlam ke blai shipuan ngini poi sa sha ke wipat ke jing kali ke bagini yo snow sa I wipat I nong kali Ngaton ke jingkeli ke ai ke Khlam ke Hynñiew ke balathe ha ke wa Euphrates bat ki ai kita kis em ki ba na mi ngi ke ne ke Khlam ke sneu kum ke parshi sa sindiang kublesh bonia kato ka jingkali kalong ka ai kata ka Khlam ka Hynñiew ka balathe ha ka wa Euphrates but ki ai kita kis em ki ba na mi ngi bat kat hato kani ka Khlam kalong kum ka parshi tungin ye phai ban nga sha ka kitab jong jingpen pau ka nong ka ba Hynñiew kat khot ka ba khat a ka bong kum ne bat uta ba Hynñiew la the no ya ka plyang jong halor ka ta ka wa ba kraw ka Euphrates te ka jong ka kalangan no ba on yo kre ya klenti ba ya kis em ki ba nam ni bang ning I ba kan ka Khlam ka Hynñiew ka de ka jingpen rangan no ya ka wa Euphrates te ha ka testament ka barim ka wa ka Euphrates ka de ka talong ya ka rep ka riang la ne ya ka jing thung jing tep jong kinong Babylon Hynñiew ya ka ne ka wa la ne ka lenti ya jong ka ne ka wa la pen kala no hapor ba hiat thma kinong med ba Persia ya kinong Babylon te ha ka ju ka rukom ka Euphrates ka barangan no kat kom ka jing thu lupa ka thau shapang ka jing kalon no jong kata ka Babylon ka ba kum ka Parsi ka ba dei ka norim jong ka bor ka jing hikai jong ka bor marat khlaw te kat kum ka Bible ni kisim nam ngi ka donia ka jing mot ka ba khamjil leo Hynñiew polsin ngi ju shem ba ki ba wan nam ngi ha ka Bible ki de ki ba bha kinuk sa ang laban ai kum kinong Israel ki rong sha ki kari kanan nam ngi tare Joshua ka lanong ka balai ka khot ka banong kong but u Isaiah u perta ya ka jingwan jong Messiah na kari khlaw na shphang mingi but Jesus Christ hakapor ba kiu shabneng hadin ka jingi pat ka jong kiu na shphang mingi jong ulom olive na shphang mingi jong kanong ba Jerusalem tingi I ba hang ne kisim mingi kila ban theu ya ki ki jingjia ki ban panlong la ne ban play ka ta kalenti ban jong ka jing wan jong ta usem kisim la ne jong Jesus Christ la ne ka jing wan asin ka jong u kabanwan na shphang mingi kableshibon Reshibuan ya ketu kejing pensyai kejong pi halor ketu kejing kali sepang kejing ngat no jong kawa Euphrates. Hoi kemba labatai kawa Euphrates kadai kawa kaba ai jing em kaba Keshan ya ka Babylon ha ketu kapor kaba benhendai. Dan noi se kawai bat hagani ka pash hagani kejing petpau. Hoi kejing ngat no jong kawa Euphrates kapor kan poi ha kaba ka Babylon ba kenjaman sim. Kan du no ya kejing Keshan ya kejing Keshan na ki babun kinong buat ke jong ka ke baju Keshan ka hagani ka kamtam hagani ka por hag bagi brio ken sngo tho ya ka daw ya ka nong rim balei bagi haban mat ke jing ke jing jenjar but kata kala belong ka pashi but kumala batai kumala penshai ba ki ki ba kado sha ka ta ka por ka bakot but yang ku play shubuan ya ka jing penshai ke jong pi ngangai ba ki ba sngap ya ka ni kila yo ya ka jing sngo tho ka ba khandia si
bar ngermen ba pinang la shu panyo ya ke jing pencai halor ke ni ke jing keli tilada pidang don shu ki jing keli ki ba pim so thu ha ba dei ba ke ni ke jing keli pila ban bu ke jing keli la singi la ban jubab ya pi ha ke wei pat ke por ko bre shipon ding ni poi sa sha ke wei pat ke jing keli Ngadon ya ka jingkele. Pinsyam ha ujing pinpau. Kan reu kat sau. Ka kren syapang ki mensem ki ksoit. Ki balai ya ki kamba. Balai ka kamba hadin ka jingkang lat. Jing isnei ban aka baro ki baladam. Aku belai ya tu kacing kelim. Kat kum ka kitab jing pen pau kalau nang ka bakhat riu kat khat ka bakhat sau ko angkum nei khat riu khat sau. Namar kilong ki mensem ki ksoi ki bale ya ki dakla. Ki ba mi no na asya kita kisim jong kata ka perthai baro kawai banya lumlang ya kisha kata katma jong kata ka sngi ka bakrau ublai ubadan bor baro. Tom kani ka kamba ya ka ba kini ki ksuit kin le ha ka ktien Greek kani ka jumut kamba kawan na ka ktien Greek ka ba ong Simeon haktin pareng ya ka kamba ki ong miracle but ha ka ktien Greek ki ong Simeon ka jimbatai lane ka jimbatai ya kani ka kentin Simeon kala ban long hooi ka kamba but sakaway pat kade to signify lane ban aya ka sign lane ban aya ka bor hangne ngi syamba usaitan kita ki ksuit balam kita ki ksuit mensem ksuit kin le ya kata ka kamba lane kin ai ya ka bor syakis im jong ka perthai kis im jong ka perthai but ka ai ka jumut jongki hangne mdai ban penkela lengba ki kamba ya ki briu jong ublei handrei kane ka kamba ka jongki ka ban penia teli ya ka perthai baro lari ni pule na ka khot ka bakhat lai ka ba ong ba ki lai teli ki mensim ki mensim jong uyat jakor ki mensim jong mrat khlau bat ki mensim jong noya tho lapa balam ler yak jakor ka bayang pli o syaitan mensim jong kinong itu lapa balam ler ki kristan ki bahikai ki jing hikai ki babakla bat ka mensim jong umrat khlau ka ka bor ka ba u syaitan petre kam lengba ka bor jong ka pepesi ban penia terlilang ka perthai baro ki briu jong ka perthai baro ki sim jong ka perthai baro ban ya letma ya ki briu jong ublei man penduk pendam no ya kita ki basumar ya ka hukum ke jong ublei kane ka kamba kamdai ban penkela ya ki briu jong ublei sya ka jing bam ngek handrei ka jing penduk pendam ya ka hukum ke jong ublei namar ka hukum jong ublei ka saki ya ka jing jong ki briu bat ya ka jing yai ne jong ki briu jong ublei mdon kano ka wala ban penia khlat iki na ka jing jong ublei de kumta usaitan uman rano de kane ka thma ban penduk pendam no yakini baro khnang ba un long uta unong sun syar marwe jong kane ka perthai handrei ublei un yang nang ta ki briu jong u kata kane ka khubor ka basngot napat ku ble shibuan ya ka to ka jing pencai ke jong pi halor ka to ka jing keli bar ngek ka jing jubab kelong ka pasai nilai yo ya ke jing pencai ke pasngot tanat ha ka ya dei bat ke ni ki mensiam bomman la ne ki mensiam ksui ke ba ban mi ke ban persang ban pen teli ani ka ong dei ki ban pen teli lai teli ki mensiam bom khuai kum ki jakot ki ban mi na ke shinto jong no jong tau yak jakot ban shinto tam ra klau ban ka shinto jong tau nong ya thul pa balam ler ti kumala ba tai kumala pensai ba kini kin ya persang ban ya le ban pelong la si ban pen teli ya ki brio ha ka ban ya le ayu ban ya le persha ban ya le thma nei dangi pele shu ya ki tu ki bentar ke masyadian juga tu kot ang ba ban pen kre na ka bentar ka thma i ke jing pen kre jong ki nang ta ka thma ka ba khadu ba da ngi tep pa ukres pen job ba ukres unong job lambat ki brio ki jong o ti ka ble shipuan ya ke tu jing bishai ke sutra te ka puan ngi ne poi sa sha ka wei pat ke jing ka li Balai ba ya kita ki mensim la khot kum ki jakoi.
Kubleshibun naram ta tu jingkli ya ka ba lalakli ka ba ongkum ni balai ba ya kita ki mesim lakhot kum ki jakot. Khanyat habang ikran shphang ka jakot. Ba ka jakot ka long jing thau pa phe na ki jing thau boro na mar ba. Kayle ya unong shun tang da upthli. Bar kumju habaka kem ya ki jek khnyang na kamta ban long jing bam ya ka ju kem tang da upthli. Ya kini ki mesim baman kini ki balakran ha ka kitab cipampa balai penisrium kum ki jakot namar ba kila lamner kila kran ya ke bamde ka kum ka ting jong blai de ya kata kadau bau blai usa penisrium ya ki kum ki jakot kuplashibon Kubleshibun ya to ka jingkali ka basuntanat bat ka jingpensyai ka basuntanat balai balai penyesrim ya ki kum ki jakot. Bat ngasutanat de ka jing batai ka jing pastor ba ka jakot. Kele persya yung shuon juga tang dau thuliet. Di hoi isisha ba ka ka ba mi na ka sentur ka jong kini ki mensiam. Kalong sisha la si ka bom sutanat. Kalong ka bom priang hun ha kama jong balai. Kalong ka ba ijli ka bom khuai. Ti kita ki de ki ba mi kum ke jing ya tho lupa ba lam ler ma kum la batai mene. Ti ki de ki bom ki bom ya dai kat kum kaman ke jong blai ke kulai shupuan ni ke jing bechai ke jong pi to ni poi sa ka wei pat ni ngap ya sa ka wei pat ke jing kali pat ke jing bechai Lanu baka kubor jong u angelu balai kan kut. Bat ke ka banja. Balano ka khubor jong angel balai kan kut bat ke ban jia. Kat kum ka Bible ngi menta baro ngi im hakaya bau Jesus Christ udang ya saat na ka banta ki pop ke jongi hikmat ublai. Henry Shen kani ke jinga saat ke jong Jesus Christ kan sakut Shen. Bat ka khubor jong angel balai pat ya ka bangila ban syam na kitab jingpen pang kolong ka bakhat sau ka khot ka bakhandai ka khot ka bakhat ar ka khubor jong ka jing maham ya wei pa wei bre ubadan ka sla pertai bangim dei ban mane ya utaw mrat klau ban dan ya kata ka dak ke jong utaw mrat klau namar utaw ubadan ya dak jong mrat klau bat uba mane dem ya kata ka dur ka jong u ka jing penjat ka jing kordit ka ban wan lap ka ban wan hap halor jong kita ki brio ti kani ka khubor jong jing maham kani khubor jong lai jong angel balai kan sa kut hakapor anabu discreet ulah sange banyasa na ka banta ki pop ke jongi bat ka ek banja an haba kana khubor jong angel balai kala kut kalong ba anon dan shu ka jing snei lani anon dan shu kalat ban kala ka bamut ka jing snei lakhang hakata kapor leshipuan ya ke to ka jing pensyai ke jong pi along to ka jing kali lanu ka khubor ke jong angel balai kan kot but andala kot ka khubor ke jong angel balai ke jing pensyai ke bangi yo kalong ba kalat to ka jing snei ru kala kot but blai wa the ya kini ki khlam ke jong u na ka banta kitu ki brio ki bele persya bat ki bom priang ya ka gospel ya ka khubor ke jong ki lai angel ti ka bleshibun ya ka jing kali to ni poi sa ka wei pat ka jing kali Hadu katnu kata ka jing shukai jong kata ka por jing jar. Balai basibun kin sa yo tia no shua kata ka por jong ka jing jar. Ya ka jing kali. Harukan no ka jing sirkai jong kata kapor. Akat kum ka kitab Daniel kalau nak khat ar ka penekong angila de pule ba ka jing sirkai jong kata kapor kan long hadu kata ka bampat judan meno hang nai pertai. Lari ngi pai sya ka pertai ngle i sibon ke jing jar ka ba ka pertai ka kendo. Handrai ompat don kanu ka jing jar ka ba ka pertai kala de kendo ka ba la ban kot syakata kapor jong jing jar ka jing sirkai jong ka kalong hadu kata bat umat hayas hake kitab umat hayas kalanong ka ba arpo saw ka ba arpo ar kong kumnem te lemda pendekut no ya kita kisngi kan like im ka wei rukado na ka benta kita ka bala jid on pendekut no ya kata kasngim sngap hangning le sngaw ba la da uble penlengkot ya kapor kam like im ka wei ruk jing em ngis ngotho kata kapor kalong ba sirkai hadu kata lengba kini kita khot te kumta ublei bay ilapa ya kabas dang bat kabakut ublei batiplut ya baro usngotho mano ki balak ban yeng bat ki ai ki bamla ban yeng har kapor
te kumta on sadon ki priu ban pan shua bakin yo thia hashwa bakata kapor kan wan ublei un pun yo thia yaki kumba u ayo Methuselah ban yo thia shwa hashwa ka jing shlei Kublai Shibuan, ya kata kecing pencai ke jongpi, pasal amri helor kata kecing kali hoi ngesngu thu, ba kata kapor kan long shisha kapor ke pasir kai, kamtam ha kapor jong kini ke Hynñiew tu di Khlam, kan long ke pasir kai. Dini kata kadau ke jing ke kubor ke jong angel ubalai, ke kubor ke jong angel nadu ke kubor ke jong angel beningkong, ba ar balai, yai khot yangi kat kapor kadang dan ban siap tieng ya ublai, ban siap tieng ya ublai. Namar ba kata kesngi ke bakrau kan ja dai kesngi ke bakrau kan ja ba kamtam haga ni ke por jong ni ke Hynñiew tu di Khlam naga benta ki tu ki priu ki bom dan ya ga dak jong blai priu ki bom sebla pen kre ya ga ban shon sharp yaki haga liang ke jong blai da ka sharp ke jong blai ken mat haga ta ke jing shir kai kamtam haga ta ki Hynñiew tu di Khlam hoi ni naga benta ki priu ki jong blai kanom dan kanom long ka pasir kai namar ba ublek kemeng au mane ba ublai udan hakaliang ke joki biada uri usumar ke pang yaki ko boleh spon to gini poisa sya ka wai pat ke cingkeli Ngadon ke jingli pat kata galong ke ke Khlam ke bah Hynñiew pat ke ke jing thu jong usoitan Kublai Shibun na kapta ka tu jingli ya ka ba lalakli ka ba ongkum ni ke Khlam ka ba Hynñiew ke jing thu jong usoitan ki jing thu jong usoitan hane ka por ki long tang ki jing kolat ba utip ba ka por ka jong u ka long ka ba kot no shen bat ka Khlam ka ba Hynñiew ya ka ba uplay un sa the ka long ba kan don ka jing sawa na ka temple ka jong blay kan wan ka tien ka ba ong la pendap ka ba mut ba blay ula the pendap sendon ya kan ka Khlam ka ba Khadduh ka ba long ka Khlam ka ba Hynñiew ka Bible ka kran ba kin don ki leli ki jing sawa ber ki jing khunyu jumai ya kan ki jing khunyu jumai la kran ha ka kitab bu Isia ka lonong ba apsaw ka ba khapra ter kai thu ba ka thai ka ba ai ka khi shin shitai But kalau ru kecil penjat ke bakrau hakiwi ke kitab akran ru syafhau uni ujumai bakrau hadu kata upapat syem lajah ke history jang perthai hoi ke Bible ke kran shishu ru dalor ujumai bakrau on sa the ru yo pria uba ke jing khia ke jing ukalong shitalan katkum ke jing tho shitalan ke bomot hadu kumbalai sana lani 10 kilo Pimla ban mudur bakini ki bro kin wan hap ha ki shnong ki thau pimla ban mudur bakini ki bro yak ba ka Bible ka kran kin hap ha ki ta ki jika ya ki ba ki baman ki bri bam shem la pun kre ban shem ya ublay kin mat yak ba kum kini ba kaneru kalong ka bakut ba jisu shen un sumi pau how to o un so wan ha ka sen ka bar ku bless you bon blai Shibuan pastor ya ketu kecing pencai ke jong pi ke jing jubab ke jong pi halor ketu kecing keli ke ba dai bat ka Khlam ke ba Hynñiew bat nget ba ke jing pencai ke long ke ba shai ba pila kren adu kecing ja ke jong sawa ke jong perthat ke leili nang ta ke jingwan ke jong Jesus Christ bat nget ba ki ba ngap ya kane ke jing ya kren kila yo ya ke jing pencai ke boleh syukur dia kena ke puan ngin poi sa ke wai pat ke jing keli kata kalong ke jing keli ke ba khat sao Ngadon ke jingli pat kata galong balai ba ki bru jong ublai ki phat na ki nongba hakane ke por bat hadu kadno ba ki bru jong ublai kin sitom pat sya pin sitom ke ba phila keli ba balai ki break jong play ki haban pet no na kinong ba hakne ka por but haru katno ka jing sitom ka ba kini ki break jong play ki haban sha pen sitom te ka Bible la da bi thu lupa ba usetan ha ki singi ki ba Khadduh unya le persha ya kita ki ba sumar ki kom ke jong play ki break ki ba kongo ya ka man ke jong play ki break ke jong play te anda habai kini ki an pentrikam da usetan Hakisngi ki ba Khadduh lang ba ki brew ki jong u lang ba ki nong yalam ki nong senshar ba de da kapor ba on bala pentri kam ki an ban pinstom ben kita ki ba sumar ki hukum ki jong play de da kapor kan ba ki bne ki brew ki jong play ki haban petno na ki nong ba na ki sorba na mar ka jingdon jong ki sorba kan bu ya ki jing e ka ba kraw
namar ke jing penstom ki babon ba ki ban wan lap ki ban wan te nama kata ki ki breu ki jong blai ki haban pet no na ki nong ba na ki sor ba na ki snong rit bat kumta ter te sekoi par ka jing keli kalong ba haduk no ka jing sha shitom ba ki ki breu ki jong blai ki haban sha ha kata kapor te hoi sha ngimla ban batai lut ngimla ban batai shai haduk kat no ka jing jinjar ha kata kapor Handai ka Bible ke thu ingi ba ya ka ne ka por jong jing jinjar ka ba ha ki singi ba khadu la pani sriem kum ka por ka por jong Jacob ha ka ba u yai lang bai to ka jing jinjar ka ba khrau bat u yale bat u blai miet bat sngi u duwai u kerpat u yam ba u blai un pelat em yu bat kani ka yang pli ya ka por ki sngi ki ba khadu ba ki kristan an ki breu jong blai kin yat lang ba haswa ka jingman arsken jong Jesus Christ ba ka jing penstom ka ba jor ka ba bat ka ba khra ka ba mpat judon ka history ka prathai bar ka jing penstom ka ba bon ba ki breu jong blai ta ka por kin duwai kin ot kin kerpat kin yam ya ka jing pelat em ka jong blai ndai ka wei ka bangi shai ka bangi tip ka long ba ha ka ta por ki breu hi ki bala ban yang scam ki breu ki bala ban yang ni ki jing jing jar ka ditang ki breu ki ba don ya ka jinget ka ba scam kan nongrim ke bas kem bat lembat ke jing pensat bor ke jong blai bakin yang bakin yele ikin ke jing jenjar ke jing penstom ben ke bakrau tam haswa ke jing wan arsian ke jong Jesus Christ Kublai shibuan ya ketu ke jing pensyai ke jong pi halor ketu ke jing keli nganget ba kum gi brio ke jong blai ki ba khami ya ke jing wan ke jong Jesus Christ hoi wala ki hap an pet Shaki nong kendong lana si klau tap namar ke jing penshitom ke jong soitan yaki henrei ngidon ya ke jing kermen ba ublei unri kerpang yaki bri yala ke jong ki brio but kinom don kam pan ma ya ke jing lasi wat wandu ya ke jing em ke jong ki henrei wala ki hapan ma lang ba kataru ublei ula ban penmi pat yaki hagra sngi ondo jisu wan ting ngai ba kum ki brio ki papet kre ke jingwan jong Jesus Christ ni don ke jingkerman ha ke jing yada ke jong play ku play shibuan ni poi sa sha ke wei pat ke jingkeli kata kalong ke jingkeli ka ba khatsan ngala pule shibon ki jing tho shpang ki jing jinjar kra bat ki Hynñiew ki Khlam ba Khadduh na ki internet kila don shibon ki jing batai shpang ki ni ki jing je ka wei na ka banga pule shpang ki ni ka ong ba ki ni ki jing ja kin chimpo hadu lines nam shiteng kin thop ki jing pandai ka ba san kwan real bat ka ba nyo hato pi perkhat kom no shpang kata Kublai shibon na kapta tu jing kli si sen ka bala kli nga ka ba ngala puli shibon jing tho shapang ka jing jinjar ka ba kraw ki Hynñiew ki Khlam ba Khadduh hak internet kila don ki jing batai shapang ki ni ki jing ja ka wei ki banga puli ka ong ba ki ni ki jing ja kin simpor hapo ka lais nam shiteng kan thop ya ki jing pandai basan ban rio bat ba Hynñiew pitrai kuno shapang kata ka jawab ka bang kwa ban ong ba ki ni ki long ki nak ki ba Khadduh ki jing ja bau Jisu hi haka klimat hi on sawano shan changni perthai hoi haka jing pandai ke basan ya ke balakran haka kitab cipapau klono bandriu ke khot ke basan terter ba kimatir ke jong blai ki kwa ya ke jing bishar ho ke jong blai ya ke e ke ba ublai unle ya kitu ke paman hoi ka Bible ka kran ba ublai udon ke jikular ba thiang da ka banta joki ban ai ya ke jengkop ke bali baru kumjo ya ke nong ke bakra ha ke jikunai ke ban riu ba Hynñiew kumbal aja ha ke history jok perthai bakla judon ka jing dom jok perthai bakasngi kam ai jing shai ba ubnai uklasnam bat shwabu jisu anwan kini ki bro kin jabiang ke jing hap jing ki klor ka jing Hynñiew jumai ba omsham palaja ha ke history jok perthai ba kini ki baman ya ki ba kim sham la pun kre la ka jong jing em kini pertash ki lumba kini petrich ki mausiang ba kita ki lumba ki mausiang ki tap ya ki na ba kim la ban pe
ya kini ki jingja baro kham tam ye kidak ki ba utrahi ur sumi pa hau teul o jak peneng usim gisem ubalong uchis kres kubleshbon Kublai shibun ya katu kecing keli, bat kum curu ya kecing pencai ke bangin lah yo snow nang bai pastor is Khlam ngai ba pi ke basngap ya kan ni kecing keren pila yo ya kecing pencai ti ngai ba tetapi ang kwa shishu ban yo ya kecing snow tu ya kecing pencai pila ban tho message shangi lang bagi WhatsApp singi la ban pencai pi shimet ti kan ke pon ni poi sa sha ka wei pat kecing keli ngadan kowe jingkeli bat kata kalong bahau Daniel kalong ke bahaya kendai ke dekat par Hynñiew kay to English pang uwe uta unong ile pasha jong Chris bat kajingkeli jong kalong bah to pila na ban ai hangi ya kajing pasai halor kine kintin bat ru bon na ki banget Kristan kinget ya kane Daniel kan nong khandai ka khat ka ba at phanyau kat kom ka jingkali ka jong phi ka ong ba ka theo la ne ka yathu ingi shapang uta nong ile prasa jong Jesus Christ ki babon ki Kristan ki ong ba kat khat ka ba at phanyau ka theo shapang nong ile prasa jong ta Jesus Christ bat ki sim bat batai ya kan ne bakan je ha ka por ka ban sawan la ne ha ka lawe ha kan ne ka jing batai ka jong ki ong ba uta nong ile prasa la ne uta anti Christ unday ubreu ban wan hakabor sinsar but une wan ra ya kata ka jingkren penya sup habat habaro ka pathe henre kanne ka jing batai ka dei ka bakla namar ka khot ka bar penyau ka dei ka jing batai ka ba company su show ka teng na do ka khot ka ba arbusaw arbusan bat arpun reu bat ka dei ka jing thu lupa sapang ka jing kha jong Jesus Christ ne ka messianic prophecy ba ki ang hakte no way but kam sum de e sapang utau anti Christ ne utau no ile persa jong Jesus kat kum ka jing patai jong kini ki jong ki way pat ki Kristan ne ki ka futuristic interpretation ne ka jing patai ya ki ki jing dia ki bansawan te ladangi pule yo Daniel kalau nong pa prabat khandai ngi haban pule lang hakajo ka por khna bangin so thu namaru Daniel u yo ya ulang somo blang bat kareng ka barit bat ya kajing batai chong u Gabriel ka kidai kumju hakabaya dei bat ka arajar lai spa singi ya u Daniel la ya thu tang ka bas dang jong kajing ithu pau jong ka nyo photayo ka ban yalam sha kajing le jong ka gospel sha ka gentle katayo ka ba Khadduh ka sedang da kajing poi jong Messiah bat ka preng jong kata katayo ba Khadduh ka dei kajing yap bat kajing mipat bat kajing kiu no jong Jesus Christ shabneng bat ka bakut jong kadi katayo ka yalam ya kajing le jong ka gospel sha ka gentle ka bahabru kajing le thamau ya Stephen bat kajing kala ka bamut jong Paul lane jong Saul Kublai shibun ya ka jing pencai kum curu ya ka tu ka jing keli ka pelon ra ngai ba ki ba ngap ka la yo ya ka jing pen sngo thu ba ka jing pencai ka jong pi kublai shibun te ka ni ka por ngin poi sa sha ka wei pat ka jing keli kale gede kajing batai shpang kalawe na tip babun na kajing batai ki ong ba kane gede kajing jia kabala tip bat ba unong ile pasha o Chris ulawan slam balai ba yakine kajing batai la tha to khablai shibon ya ka jingkali hoit kane ka jingbatai hangne ka dei na ka benta ka dei ka ban sawan ka bampat jia handrei don pat ki kan hun ki ba latip kerteng kum ki preterist ki ba batai ba ki ne ki jing batai ki jing tho ha ka kitab jing pen pa bat kitab Daniel ka nang bakhat ar ki dei ki jing batai ka bala dep jia lapa bat ka jing orlong jong ki ne ki jing tho lapa ka dei house nem new peu AD ha ka ba ka Rome ka penjot ya ka Jerusalem bat ka thang ya ka Jerusalem kini ki jing batai ki wan namar ki yo ya ka jing kershan jong ki na ka gospel kat ko Lukas kala nang ka bakhandai ka khat ka ba ar Hynñiew ka ba ong kumne hanre nga ong pat happy ya ka ba shisha don ki ba na kine ki ba yang hangne ki ban yo mat ya ki bam yo mat ya ka jing yap
tat onda ki yo I ya ka hima ublei hang nei ki ong ba hat kani ka khot ka ong ba u Jisu u ya tho ba don na pedeng jong pi ki ba yang hang ne kinom yo mat ya ka jingyap tat onda kinda yo I ya ka hima ublei but kinne ki preteres ki shim ya kani ka khot but ki ong ba ublei u ya tho ublei u Jisu ulakran shai ba kan jia ha karta jong ki senran jong u Jisu but haus nem nyopeu edi kata kala jia but don na pedeng ki kristan ki balai im but ki ong ka jing lai im jong ki ka dei ka jing urlong jong ki jing ya tho la pa jong ka bible but kata ka jing wan le persya jong uta u antichrist uba penjot ya ke Jerusalem handrai ngis ngotho ba kine ke dekat kane ke dekat Jisu haba Ukraine ya kane haba Jisu Ukraine syapang kine ki dak jong ki singi ba Khadduh ki don artli ki jing batai ka jing batai ke badungkong ka dei ya ki jaj briu jiu kan sadon ka jing penjot ya ki jaj briu jiu but kane ka jing batai ka airu yangi ya ka jing maham ba kumba ka long ha ka por jong ki jiu kan sa long ro kumta ha ki singi ke ba Khadduh balai ngimla bani menjur ya kan ka jing batai jong ki preteris namar ba kat kum ka bible hadin ba Jisu unwan kanam don syuk ka jing yap kamam don syuk ka jing yam kamam don syuk ka jing pang handrai mentang dia ngidang yo I ka jing pang ki jing yap ki jing yam ki thma ki ba harukam handai ngis ngotho pat menta bangim pat poi sya kata ka Jerusalem bat mai ka bible ke ya tho yang ni bahadin ka jing wan jong u Jisu ya u syaitan antek khum no menta ngidang iya ka bor jong u syaitan ka ba upen trekam baro ishteluk jeng pertai kumta ngimla banyunjur bat kine ki perteres bakan ne ka jing batai ha ka kitab Daniel bat ka kitab jing petpau kadai ka bansa jia hadin Kumblai shibuan ya ka tu ka jing pensyai ka jong pi halor ka tu ka jing keli ka balwan ra shangi da itu isamla bar ngangej ba ki layo shisha ya ka jing ka kulang ba kimat ka pilawan ra bangi tip shai ba ka kten ka jong blai ka yatho yangi ba dau Jisu wan ba syaitan ru unom yo shu ya kalat hagaban penshoy ya ki prio ti ka blai shibuan ya ka tu ka jing pensyai ka jong pi ba de ki mat ki babuan ki ba pilawan ra halor ka tu ka jing kali ti ka ni ka por Khlam depan Islam ni poy sa sha ka jing kali ka ba khat pra Ke katama Armageddon. Mindo bat hangno kalajia. Syapang ka ka thma Armageddon but menno le ne hangno kan thma kan jia bangin sung thu ningkong kalom ba kentien Armageddon ka kentien Hebrew ya ka bala pia ki asli kentien ar la ne har ka mut yulum but Megaddon pat la ne Megiddo ka thau ya ka kerteng jo ka jaka ka mut ulum Megiddo nda ka jing sha pat kalong ba om judan ulum Megiddo hangno hangna ka prathai handai langi kran ka them ka them ka bagi khat ka them Megiddo kabadon hajan jong ulum Karmel ulum hakaba u Elijah hakapor mansua u yele bat kini ki lai hajan ngut ki lengdo jong ublai bal tenama kata don ki ba perkhat ba kani ka thma Armageddon ka thma ka ba onsele hakane ka them Megiddo ne hatu kata ka de jingsha bangin sung thu ning kong kalong ba kani ka thma ka de shpang ka ba kani ka thma ka yele la ne hapring jong no kani ka thma ka de jingale hapring ki asli kan hon ka jong setan ba kan hon ka jong blai but nadu menno kan ka thma ka sedang ha ka bible ngi I ba kan ka thma ke ya ka bala sedang na du na bedeng ka jingale hapring setan ba du blai but ka de ka thma ka ba yai beteng hadu ka pertai ka ba ngi ementa nadu bala shop yu setan ka pertai la beteng bu setan uyale ya kan ka thma persya yu blai ki breu ka jong blai ba ka ba kum kan ko rukom ngi ba setan uile kar bala aban kring ki brio shaka liang ka jong u but kane ka jingale ka setan uile ye ki brio ye ki jimut khat jo ki brio ban kring shaka liang ka jong u ka ye beteng but ka ye beteng haduk ne ki sngi ki jong yi menta bu setan uile ban kring ye ngi shaka liang ka jong u but kumta ter ka jingale ru ka bu kta kti ye ki brio ki jong blai ka jing penstom ka jong u ye ki brio ki jong blai but kumta ter tingi I ba
Haka Bible ladep ya thu lupa shapang kini ki ek baro but kani ka thma arba dan but kani ka thma ka ba Khadduh ya ka ba kani ka jingele ka bala beteng nadu manshwa kan kut but on sapan kut haswa on penjot no ya kini ki briu ki jang usaitan te usaitan uyele ban kring jumut pakhat jongi ki briu ban long ha kalyang ka jong u kat ba u Jesus Christ pat u khot sngo phai ngi om na ka ba pan bor ni u khot yangi sha ka jing pen em ti kalat kadang pli yang i wipiwe bengin jet banta syakanu kalyang ka bangin dan namar kanong ka badir bat ka bala slam palat ba an haba kani ka thma kan jia bar hakta ka por ngimla suban penong ka jing jet te nama kata menta kadang pli kalat yang i wipiwe bengin jet hakanu kalyang ka bangin dan te kani ka thma ber ki artli ki kunhun ka jong setan ba kunhun ka jong blai ka thma ka ba Khadduh haswa on penjat no ya ki bre ka jong setan baro Kubli shibuan ya gato ya gajing pensyai gajong pi halor ka ka thma armageddon menu bat hangno gala ja bat kumjuru ya kimat ba pilawan ra ha ka ya dei bat kani gajing kali ngait ba ni ki basngap bat ki paralok ki basngap ya kani gajing ya kran mata ka ha kani ka por kini kilayo ya gajing pensyai ki ba khandiat hoi la si pala kalam long ka ba pura dai ku ba ong ya pi mane la dat pidang don kami gajing pensyai pilang la shushu ban kali na kini ki baya shementa ha gani ka jinge kran ha gani ka por ba nginang yo shu ka ban pensul thu ye pi namar ba gani ka jinge kran ka jongi ha gani ka por se kala ban long ka ba lengkot hai por ba lengkot nginam la ban pensai dot ye pi baro tila pi don kam shu ki pensai pila ban keli nang ni shak mat kam jo tong ni puasa shak wai pat ka jingkeli Ngadon skawai ka jingkeli ka baong dan bon ki baong ba ya ka temple ha Jerusalem on sa theobiang but ya ka thma Armageddon on yele hakuri Israel ka baminta ki ong ru ba ka jing tray ki kam bari jong ka ri America ha Middle East but ha Israel la khorru ya ka kum ka Christian Zionism Kubli shibon ya ka jingkeli halor ka jing thau biang ya ka Jerusalem ka temple ha Jerusalem but kadon ka jing batai na kini ki kunhun ki bala tip kerteng ya ki kum ki Zionist lane ki Zionism kini ki Zionist kidai ki briu ki ba wanra ya ka jing hikai babar ki Kristan ki haban wan sha Israel but ha Israel ublay un rongno ya ki shabneng but ki basa hangta ki bam ngei ki bam kala Kristan ki bawan sha Israel but ki bam kala Kristan on pen shitom no ya ki on penjot ya ki da ka bor jong ublay but kat kum ga jing batai jong ki bagi ong babarok ki Kristan ki haban wan sha Israel but hadin ba on rongno ya ki Kristan baro u soitan un ai bor ya ki jiu bantai ya ka temple hadin hang tapat u soitan un ya le persyapat ya ki ya kane ka jing tho ngila ban ya kane ka jing batai ngila ban syam na ka jing tho jang u William Blackstone u balong u wai na ki kpa jong ka jingai Zionism Zionism but ki dekat ke baki ki dekat Bible ke baki ki shim ngila ban shim ya ki na ka kitab Arti Chronicle kal nong ka Hynñiew ka dekat ka Hynñiew ka ba ongkum ne handrai ngala jid ya ka Jerusalem ba ka kerteng jonga kan yo long hangta ki ong ba ublay ula jid ya ka Jerusalem ba ka kerteng jong u kan long hangta kishimro ya kawai ka dekat Bible na u Galatia kala nong ka ba na ka kitab syaki Galatia jong Paul syaki Galatia kala nong ka ba line ka dekat ka ba ar kundai ka ba ongkum ne ti lada pi yo long ki jong u Chris kumta te pi long usumbai jong u Abraham ki ong ba lada pi long u jong u Chris pi long usumbai jong u Abraham bar u belai ukular ban kurku kurdo ya u Abraham ba un long ka jai ben riu ka ba yar kat ki klor jang ka beneng te baro ki Kristan ki haban wan sha Israel ka shnong ka ba u belai u ukular ban ai hau Abraham handrai ngi syam ba ka jing batai kamla kamdan ka jing Kristan ka ba tikna
kanong rim ka ba la ban Kristianya ka na ka Bible na mar ngis ngotho kat kum ka Bible ha usnam lai pusau AD ublay ula pentkut no ya kata ka jingjet ba kerpang jong u ya ki kon Israel but ki kon Israel kim long show kita ki bril ka bala jet kerpang da ublay ban pen sapriang ya ka gospel nadu usnam lai pusau AD hadin bakila len mau ya Stephen ka ublay ula shim ya karai baka gospel kan yai baro saudang setelak jong ka pertai but uno ba priang ya ujisu ulong u Israel bakan jaman sim te kumta baro ka pertai kamla belit pai sha Israel handrengi up ya ke Israel ka batmai ka Jerusalem ka batmai hangta syakata ka beneng ka batmai ka Jerusalem batmai ni baro ni lek pai om syakane ka Israel jong ka pertai handrei ke Jerusalem jong ka beneng kublai Sibuan ya gato kajing pensyai kajong pi pastor halor gato kajing kali ba kibrio kajong belai ken lek sya kata ke Jerusalem ke batmai ke ba Jisu ba belai lapan kre i naga benta ki Israel ke bakan jaman siem kata kalong ke yang beneng bar komjuro ya kata ka pertai ke batmai ba ke ba kibrio kajong belai ken sayok kenti aden kajing wan asen kajong Jisu Kristus kublai sibuan ti ken ke por ngini apoy sa syakawai pa kajing kali Jing pen pau Hynñiew lenong ka khat ka khot hadu khat riu ka kren rush phang ka thma ba Amargedon ki ei kine kis focus em hato ka dei ka jingja ka ba hakalawei ta ki shipau ngut ki em ha ka jing pen pau ka nong ka ba Hynñiew ka dei bat ka theubet ia ka jingjia ka ban sejia ha kalawe ha ka ba ka sensar ka khadar kan hap ha ka bor la ne ka jing penya jong kinong yelam niam khanang ba kata ka jing sup jong ka perthe kan don bat ka kham sup ia kata ka sensar khadar te house nem khat khandai spa hndre bu phra na seng bala pan mi ia ka we ka kan hon ka ba ki khot ka club of Rome bat hakani ka kan hon la ne ka seng ki kan thup ya kinong ye sensar la ne kinong yelam jong ka perthe ki ba kraw bat kini da ka jing bit ba ki yo na ka United Nation Organization la ne ka UNO kila phia ya ka perthe ha ki shpho benta ba na kan ka daw kini ki shpho ki em kila ban theo ya ka sarkar perthe hi ba ka we ka ba kat kum ka jing hikai ka ba yo shaphang ka bor jong marar khlaw long ba ha u September ha ka khatlai tarik September khat khandai spa nyo phulai kani ka club of Rome kala pan mi ya ka we ka jing tho but ha kani ka jing tho kala pan i ba kala phia ya ka perthe ha ki shipho banta ha ka sensar ka khadar la ni ha ka yo ka kot la ni ha ka economics but kini ki theo ya ki hima te kat ba kini ki hima shipho ki hima la ni ki jaka ki wan ban kan thup lang ban pen thre ban ha apo ka jing sensar jong we no sensar ngin sai i ya ka jing pen kala jong ki ha ka pisa pilan ha ka de ka thet ka yo ka kot but kin sa pelong ki ka we ne ka jing shong dor ka ba Khadduh but kila ruban pelong ya ka baki ong da ka paring ka cashless society ka ka ba kinam panan kamsu da ki pisa ka ba ngi bat akri ngai kila ban panan kam tang de ki credit la ne ka jing shong dor ha ki bank account blai sibuan ya kajing ya ketu kajing kali bar komjuro ya kajing pensyai halor ketu kajing kali ngai ba kiba snap ya kini kajing kran kila yo ya kajing kerku lamba ketu kajing sam kajong pi blai nang kerku ya pi te tong ni poi sa sya ka wai pat kajing kali Ke ei kata ka jing rai jong umuses bat ukhon lang brot bat balai batang kita ki shispa sapu saw hajar ngut ki bala ban raya ka kumno ba ya ki brio ju ublai an pelat im Kublai sibuan ham tak tu kajing keli kamar sautanat ka baong ka kata ka jirwa jong Moses baru kolong brot berbalai batang ki shilak sab hajar ki bala ban ruaya ka kumno ba ya ki brio jong ublai on pelat ngakwa ban ong ipi ka jirwa jong Moses baru kolong brot ka de ki jirwa jong jing job ma ki lalai na ka jing jar ka ba kraw
Balai batang kini gishelak sop hajar bakila ban ruai yaka kajubab kalong ba kakting jong blai ka krana ka kitab chupampau klonong banyod khot bakas khatsa ko ong bakini gishelak sop hajar kide kita ki balawan na ka jingjinjar ka bakrau bat ki balayai sai yala ka jankup ka jongki hakasnam jong kolong brat ka balong ka hok ka jong kres ban ngakwar ban ni thu shushu bah ka kitab chupampau klonong khasaur khot balai teter badai tang kini gishelak sop hajar ki bala ban ruai ni ki ruai patmai na marba ki sotho ya ka jinjar ka baru ba kim shemla pen bitingit yala di bar ki hikai jong perthai bar kham tam kini gishelak sop hajar kilo kita ki bayai but ya ukhulang brot ka bamut ki bayai but kat sya bakak ting jong play ke hikai hoi ka Bible ka kren shushu ka kitab chumpapau lo bakhat saud khot basan ba ka shintur ko jongki ha ka shintur jongki om shem la shem ya ka ba arsap kini ki shelak sop hajar kilong ka nuksa na ka banta jonga jongpi kumno ba ye ki priyo jong ble on plan ye ki priyo jong ble on plan de tang kita ke ba ye pendam yala de how play ke bay pendret yala di how play ke bay kan mau yu ulo ma ke jinwai ke bay puli ya ka tien ka jong play to play kur kui pi pi amen Blessipun pastor ya ka to jing pensyai ke jong pi halor ka to jing kali kalong sya ka basung tanat mat ngait skamba ke buat na pedang jong pi ke ba pet ke basngap ke ni ke jing ekran pindan hap pedang kita ki silak sau hajar ban ruai ke jing ruai jong Moses bagi jing ruai jong kuan nang berat but ngait ba mapi ba pangaru ngedan hapdang jong kita ngai ku play baro ke be simeta naduk i samla ke ba wanra i jing kali ki ba per ke ba ekran ke por ki nong ye simeta baro blain ku ku pi baru blain ku pi ki nong snap ro komjo ha ke ju ka por but to nang ye snap nang ye budin ya ke program na ka wei ka tayo sha ka wei pat pin yo ya ke jing ku da ka ba pi pet bat pi snap ya ke program ke jongi blain ku pi baro dia ke por ngini pen kot no ya ke jing ekran ke jongi da ka bangin doa itu ngi doa kuk pa ching ba badeng ku blesi buon meladon rekat lambat ngi nadu pastang jong ke jing ekran adu pakot jongka ku blesi buon bat ku ya gitu ki ba snap ya ke program lu komjo maap ki pap ki bangi pensong si ya me ha ke tang chi sungi doa amen